kiba pej ya kane ka video mentangi don ha kane ka sinong ka bakarteng ka nong saulia kuma pitep ba ka nong saulia ka de kata ka sinong ha ka ba u Thomas John ulawan hakasin ka banikong ha kane ka sinong ha ka ba ulaseng ru ya kabalang Presbyterian kabanikong tam ha kane ka rikasi jongi menta nginsa lek pej sibet ya kate kajing mane kabanikong tam hapo kari kasi jantia jongi pat mentangi wan hang ne halor jong uni ulum wan ban pej ya kajintap jong ka lok bai i jong u Thomas John to mentangi ne lek pej ya kane kajintap jong kalok jong mentang lapoi ha clear jong une ulum ha kacaka ba latep ya kalok ba i jong u Thomas John kaba kerteng ka ani John u Thomas John udai u missionary jong kabalang Presbyterian u balawan ni kong ha kane kathan ri khasi jongi ha kapor ba dang sanchar ki phareng ya kane ka ri India u Thomas John ulong ukpa jong udak abike ha kacin pule ha katen jungi ngilong kipadon bok hadu kata-kata hagaba nilayo kum yakineki missionary kibawan ban yarap ya kane kathan jungi ban ai kacin pule ban penang penstart ban penkeu ya kane kari khasi chantia jungi u Thomas John haba ulawan nikong ha kane kari khasi chantia jungi ulaseng kiskul habun ba haki keleng jong kithan nong gendong jong kane kathan sora wat sabar jong kane ka state ru kila ulaseng bun teli kiskul bat kabakong sana hadu kata-kata kalong ba nakabalang Presbyterian kila yo kacing ku hadu kata-kata kaba ulaseng ning kong ya kane kabalang Presbyterian ha kane ka sindong saulia kabadon kajing mane kadon hangte kajing mane ngin salej sibet pan pej ya kate kajing mane jong ka balang Presbyterian kajing mane kabanikong tam ha kane kari khasi jantia jungi te matangin pej ya kane kajing tap jong kane kade kejintap jong katengah jong u Thomas John kumba pirai yang to in loving memory of Mrs. Annie Jones, the wife of Reverend Thomas John. The first Welsh missionary died on 22nd August 1845. She was the first Christian buried at this cemetery. This monument is erected by the Presbyterian Church Nong Saulia in 1996. Kene kada kejentap jong kamis Thomas John. Habang peknya kene ka saudong saukun jong kasinong sora kalong sisa kata kasinong kapala kerku dau blay habang ipej ka saudong sukun kano jing itinat jing pingat kacaka ngimpej site sa saudong sukun hak kababun ki nong jingok kai jong kene kathan ri India habaro kawai wat sabar jong karir man kasingi ki wan ban pej ya kene kasnong sora ka pa itinat hadu kata-kata pej sakai kilum bai tenat tayo ko yung lewin po, ya,
boy yang kane khmat jong kane ka ying mane jong kabalang Presbyterian mah bakateng ka nong Kaulia Presbyterian Church of India established in 1840 kabalashna na du kasnem katra pa tau tau kare ka chapal balashna na du mai pa balagana du katra pa dai ku pra la slem ba kare ka ying mane ka panong kong tamha kan ka khai kare ka si kan tia jumi kane kare ka ying mane ka ba u Thomas John ulawan bansna ni kong ya kane ka ying mane jong ka balang Presbyterian nabaro ki balang ha kane ka khai ri ka si jumi kare ka balang Presbyterian ka balawan ban yu bijat ni kong ban seng ya ka balang jongki te ka balang Presbyterian kalong ka badan bok hadu kata-kata ba kilayo ni kong ya missionary ban wan ban sna ya ka ying mane ya pan sapyang ya ka jingej ha kane ka khan bat kari India jani sim ngilapoi biang ha kane ka jakka ma nilawan pej khnang ya kane ka kaying mane jong ka balang Presbyterian ka bani kong tam bat ya kane ka spesu jong u Thomas John kane ka bas mo ba tentang siteng teng lawan ban pek ya kane ka bas kade ka bas jong u Thomas John ya ka spesu ka ba tentang si siteng jong ka bas te hangning la pe nam ya ka durmat jong u Reverend Thomas John nadu ka nam katra pa ko abe ka nam ka katra pa ka ndai kajing don jong u ha kan ka selak ka te dei u missionary ban kong balawan ha kan ka than dari kasi tan kia jungi mat kumba pilatip nadu kapor ba pirang sedang ban school suwa ba pinang ban pule pinang suwa ya u abike une u Thomas John ude kupa jong udak abike langba ka jingwan jong Thomas John ha kan ka than kari jungi nilayo ban pule ya udak abike tengin snudon bok hadu kata-kata bang idon kiniki missionary ke ba Kloy ban IT nakapanta jumi ban penang pan start ban kiu ya kan ka thank you